Te haga na gamit mentang nginya pan na gaktin ke jong blay ka gospel kat kum u Lukas kalanong ka pa ar phau sao ka dikhat ka pa ar phau khandai ngin puli haga na ka por menta ka gospel kat kum u Lukas kalanong ka pa ar phau sao ka dikhat ka pa ar phau khandai kiktin ki pa ong kum ni te ki la kerpat ya u ki doong to sa bat ngi naba ka long janmit bat ka sngi kala no te ulale hapo ya ka ban sa lem bat ki dang sitiyo menta ngidang dep kan mau ya ka jing mipat jong Jesu bat baro ki ba yo try ki rake ki pandan buram ya ka sngi jong ka jing mipat jong try ka ba penpau ya ka jing long blay ba pura jong u ka ba ino no ya ka jing long breu ba pura jong u maru Jesu ulong u breu ba pura bat ulong ru blay ba pura ba hakat sngi jong ka jing mipat ula ino ya ka jing long breu baro bat ula wan ban kup ya ka jing long blay ka ba krautam kumba ula ong blay ula ahenga ka bor baro ha beneng bat ha kendeu kumta kalapau sisa baka long kumta badde ha ka sngi jong ka jing mipat jong u bawat ke pertai baro setelah kalalengo kamtam kito ki breu ki bala pensitam ya u hading pna kisi pai ki bala som yo kisi pai ki bala pensitam ben yo kio i ya ke bapla we na pedeng jung ki ong sisa ulong ukunu blay la pensisa dau bomnget yau Jesu bau long ukunu blay namar kala wan pau ka buram jong blay haga sngi jong ka jing mipat haga ne ka por menta ngambut ban kren ne ka jing mipat henry suyal nanti kendiat ban kren ya ka ta phang haga ne ka por ngin ye slok i gini ki ten ki bangi la pule ka boong te ki la karpat ya u ki daong tosa bat ni ki kini ki ba karpat ya Jesu kiai kini ki bala kerpat yau Jesu baun sa bat ki bat balai baka penlong ye ki ban ong yau Jesu to sa bat ni kini ki arngut ki dei ki briu ki bami na Jerusalem ban let sharibri nagalenti Emmaus kawai ki nong rit kabajan kumba pramai na Jerusalem hagne ga nongrit kini ki arngut kidang wan na Jerusalem bat kidang yelengo ya ki bala jia ki bala jia bat ki bala long kini ki arngut kili kren halenti kat bakidang ya lenti ki kren sepangga ki kren sepang kajing mipat jong Jesu kempat semlang yoi dalade kidang suat ngeo ye ka khubor balaki ka Jerusalem bau tau bala juong baun semipat hadin lai sngi layatu khana bau lamipat kini kidang wan na Jerusalem klade kapor bala janmit borok sisngi kidon ha Jerusalem ban yos ngau kata ka khubor kum ka khubor ba pen keluar ye kejimut je perkat jong beri we tau ban mi pat ubalayap om ju don menu uban mi pat ubalayap kum kata kajing bena hendrai utau bala ong hadin lai sngi naga banga klat ngan semipat kini ki arngut ki keren lenti u Jesu wan pau hakadur bamayan kum ubriu ndre hakato kepor desu ubriu
kop chu ya ka jinglong do. Nrei kata ka dor breu. Kapau bakio ihi bau deu breu bayalang batki. Bat o Jisu ulak liyaki. Pikren ayu sapang kane kat bapidang ya lenti. Ki ong yu daga kmat ke bas ngausi ong gane gelan nong rada pipule. Daga kmat ke bas ngausi ki ong yu dei tang mame kita pecha ke kmat jong Jisu. Dei tang mame ubam tibi sapang ke bajia Jerusalem. Oh, jiayu. Jisu dah kwa bakin ya tho jiayu. Wan hagadur jong karngai mo ke bangi juang. Lada don ban no kanu ke bapau habakam don ga domet ni ong karngai. Dei. Tongin pensrim gum ke pensrim ya ke TV kin menta balai itu ba. Pe ya TV. Pio i ke TV, hagato ke screen jongka. Pio i ki briu ya le kai football. Pio i kino kadai kato kadai tangkar ngai. Ubriu dan sya Amerika. Nre hang TV hang neng yo i. Upau ke dono. Deha ke bor. Kum ke bor kar ngai. Lada ubriu laban sna kum to. Kat no boleh ulaban sna ki eke baro. Om don ke ba hau boleh kamla. Kamla long. Kabalong sudah hau boleh. Ti on dah habakilla habdau balak habaulah kili ki kumta ki ya lenti artat lalab basep no kesni. Maula le kumban ya lenti jengai Henry ki ne ki arngut ki ong yu to sa bat ni. Namar bula le kumbau le syakam sajengai ong kadeka kadekot ke baru pra ndai kini ki ong to sabat ni kini ki long ki briu ki badon ka mansim ka basbun yau nong wei ubakim itu menu yau nong wei ubakim jio i menu ki kerpadu baun sabat ki to sabat ni nabakalong lajan met Jisu ula pediang sengobha ya kejengkot sengobha jong kini ki arngot bangsa rengkat baru Jisu. Kane galong ke kubor. Ngilar wai ke to ke wai ke bong sabat nganong penem jong Wat ino yang haban desai. Klem me ngan sa marwe sabat nga haban desai. La ai kene ke jirwai kam de ke bengi penbel pa. Uman sem jong boleh keren yang nong yalam jingseng. Ban ai kene ke jirwai. Bat kene ka kubor ka bangala pusan naduk menmit. Ban ai ha kene ke mit. Ban keren ya kene ke benta. Kebakini ki arngut. Ki kerpadu Jisu ban sa mit hayeng jongki. Kei ka bangakwa ban ong ha kene ke por mentah. Man ar hajar snem menswa ar hajar arpusan snem menswa kajia kene ke jingjia bat kene ke de ketin ke jong blai ka ketin ke jong blai haba kren ya ka haba bo jing tho jing kan mau ya ka kalong jiunom ka trekam kalong thmai sa jiunom le jiunom bat ka prthe ka ban sawan kat ba ka prthe kan dang ne ka ketin jong blai ka yai im bom jukut kom ta gini ki kentin ki ba ayungi ka jihika hagani ka por ban yoi bau Jisu haga dor jang ka jinglong blay updiang yakini ki arngut baki khots ngo bhayu ban samit batki ai bangan ong hagana ka por menta ya phi ki khon ki seu jang gana ka yeng baro ladau Jisu uwan uyai lenti nang ne hakadoru nong wei pikloin em banong tosa bat ngi namar lajan mit lada donu nong wei ba kompoi hang ne pim yo i pim itu yu meno handrei bat gerpat ro ba pin sa bonsa handrei da gajing perkat ju pim mentala dum un le chano
Pindon em ka sim ban ngolem banong to sa no ban ngi pilamid kaman sim pdiang snobha kaman sim pdiang snobha ya unong way bam itu ka long ka ka ba kraw hadu kata ka don ka jing mayan hakine ki arngut na markat bakidang ya selok halenti don hi ka ka ba pelong ya ka donu tungki ban sngau per ban sngau mayan yau jisu habau ya selok bat ki halenti na kata ka dau ka yai ban ha ka donu tungki bakin kerpat bonsa hayeng jongki to sa bat ngi ngakwa haga nega por menta ba pi kom ka ying kom ke ne ki para bangai ba i jongi kerpat yau trai barabor unsa haying jong pi kom ke bangai pela long ki riu ngai ki ba klan ki jing tenju ke ba bon pi le yasem ye kendu unrai pi long ki riu ngai ki ba klan barhap deng ka jing long riu klan jong pi totip utrai ukwa ban yo I ka don jong pi ba pi don ka mensim ban pediang ngobha ya uta uba kloi ban sa ngobha lada pi khot yu bun sa ran kan bat pi naki jing kren ke bengilios geungis ngau thu ba kumuk pa jong ka ying don ka jing trang bat ka jing sliang ka ba kraw nakamta ka ying ka sem nakamta ki kon kikti hagaba mi naga cintur jui ban pen pau ya kata ngis ngau thu ya kata kom ke long kmi long pa bar reu blai ki ai trang ki ai sliang ya ka yeng ka sem bakin long sitli haga din sakri utrai ban bot ikidin dat jong trai na kata ka daw ka don kam yang I wei pi wei ban don ka mesim ban kerpat yo jisu banong to sa bat ngi ladau Jesu uwansa haying jonga bal haying jongpi klem artatin unkeli pidon kam ayu klem artatin unkeli pidon kam ayu srem kumu Elisha menswa habo leksa hakawai ga yeng jong ka riu kan thai haswa bakin mi porman step ban lek la ka jing lek u Elisha yau sakri jong u ki ong ya ka to ka kan thai idon kam ayu ngin ai jingrap ki jingrap da ka bakar pat yau ta u blai u bangi sakri jong u Elisha ulong ka ne ka ying ka balale bha yangi pitip ka jing le bha jong ka ta ga riu kan thai yau Elisha marusat poi barabor serta seying jongka ong ke kitab bar kisim kene ke kente ke ong yau kepagi khon jongka namar kim dan khon kyong ka ong ngas ngau thu you know breu bawan yai lenti badu baju sa bat ngi hang ne ngas ngau thu bo de breu jong blai te ngile ayu to ngile ya kene ken kpa ong ka ta ka kemi ngin shna ka yeng ka barit hasnda ka ne ka yeng jongi bat ha ka ne ka yeng ka bangin shna ngin bo ka wai ka suki ka wai ka mula ka wai ka me bat ka wai ka jakathia on da habau ne breu wan ban yai lenti nang ne ngin ai bon sa hangka kane ka long kiching perkhat ki breu ki ba don lenti ki ba don lat bat ki ba reu blai kam tam ba ke dabo ke kamera ban sa amit ki breu ki jong blai bat ya katanga kwa ban ye to ipi ka bang la shem katto kan ne tli ki balang ha ki jaka ki banga jutre anda la ja slem ha ki porman chwa bangi ni tre ki area ki ba jingai ba ko bahadu jan chiteng snem ban poi ha ka wei ka balang marngi let keleng kat ban pol sa sisin are lami gawe kamera hasenda tang si kamera nda jungo egata kamera don gawe ka palong don ka me don ka suki
la pelong ban kli kum ki pastor haba po henta ade pila pen kaying mo ong o ken pastor ngi la pen kha ka to ying na marba ni perkat haba po ki nong trei ban ya sa ban ngi sene kru kru kre kre ban ki kon ki ti kadan ge jing sngew ken pastor na kata ka daw ngi chna na itu kamra nam ta jong pi ani ge jing sngew ngo jong ki pastor ban long kum ta sngew tenat ba long nakaliang jongi ki belai saru long lai lot tang chu thia jai don nong yam don nong kun marchu ndrei ya sa haga juk mar sendate yam kun kente yam kun cenrang bon ki ek mo te ki bokom kita ngi shem ki don ki breu ki ba reu blai ki ba le kum ta hadu menta kadang jia kane ka reu kente haga poru Elisha anda habakila depchna kata ka yeng one po Elisha bat ukesi usakri yo kisamit hanta shwa baken mi te ula ong yo kihasi ko mengal ong mene kilekli idon kam ayu ngin ong ai lada ka de ngin ong hau nong sensar jong kana ka himaru namaru de no itulpa jong bleu don ka bor ban kren gan mreu niu kihasi ong pitip na em kanrat kane ka yeng kim don kon kidan tang arngot si temen na lor kata kile ya temen oh kumta to khot in wan hang ni de kila wan hang ta breu jong bleu Elisha wong hakum kane ka ayom pin sa kan thup kon wow kala pen kendit am yaki bat kut kita ka por kila pelong ni duai kila mino andala poi kata ka ayom ka jia sisa kata ka jing kren ubreu jong blai ka jing pedang sengop ha ya ki breu ki jong blai ban wan rong haying jong ki ka don ka jing kerku ka bakrau to sa bat ngi ong kini ki arngut yau Jesu bat habau wan sa bat ki yo pedang ki jing kerku ki neru Piti ujisu onda habala janmi onda haba kila ai ya u yo jingbam ula sam ha pedeng jongki haga por ga bo sam ya kane ga jingbam haki long ujisu laja nde bo let kung bru suja nomor ka de ga serngeu te ga de ga ngai uja no hang ta song o pleng uday ujisu pleng la mi pat sisa kane kalong kadak kaba ka jingger khu jong ublei ka wan ha kita ke badon ka jingger pat bod sa rengkat bat ki ka ka banga kwa ban kentu om tang ya ka ying kentup yang ilang roboro tongin don ka mun sem ka jing trang ka jing sleng bau kenrat unsa bat ngi ha ki ying ki sem jong barhabawan sa haying jongi ki jingger khu jong u kin long lem rengkat bat ni barhaba ki jingger khu jong u kin long halot jongi ma u hi utip ayun ker khu bo menta kum ubreu la dawan sa hang ni da ka batip kum ubreu para breu on da bali som kai men met ni ki mik pa ngin ong hi am te hang ni haying jongi tingi don sibon ken ba Tuan saban ngi tengker pat ye pi to duai na kam ta jongi kidon ki kon ti bedang jengai no trai kidon ki bompat itu ye kalen tiu trai ni haban ye tu kum kimik pa te haban ye tu kum ta tu las ngi ulem em te un duai ken na kam ta ublei kum taru ada pi pediang sngob ha bau Jesu unsa hamet haying jong pi khot ye u kerpat ye u ya thu su ban ong ko Jesu meyo ka ying jongi ngidang don kam ya kane try to isne haba me wan sar gat ban ngi hang ne ngidon ban ong ya me ko krat pej uneu khon jonga pej kane ka khon jonga pej uneu mama pej kine ki kini kidang long kumta hakmat jong ta ukendrat bawan sa ngidan kam men itu kumbalong ladau kon long kumno ya tu bai kumbalong teu kenrat bawan sa untuk sangap untuk suang ta
Dau lami mau kiden jat ke bawla rum kin wan ra ya ka jingkerku marsi sen bawla wan ra ya ka jingkerku kam lachu na kata ka yeng ke bawla thmu ban kerku to sa bat ngi baro lang ha ka ne ka por manta nga khot ya pi baro to in kerpat ba utrai Jesu un sa bat ngi ha ki yeng ki sem jongi bat onda bawla sa ki yeng ki sem jongi on pen pau ya ka buram jo u ha ka jing em ka jongi I wei pe wei baro to try on kar khoingi lang ba kini ke jislok ha ka ni ka janme on da kar kho kar pang ye pi ki me ki pa ke ba don ka jing ang not nak ta ki khon bakin poi ha ki lenti ke ba pendan buram yo blai bat kan urlong sisa kumta kumba pidwai ong u debit ha ka sam jo u arpeu gelo no got khot kabab sao wong utrai un ai ke jingkwa ka donut jong me but un pendep ke jing perkhat jong me baro to try nakam ta buram jong amen but amen